Kublai fi baro bat ngap diang sobai fi sajisen shaga basha skor ka ktien ka jong blai ki artli ki jingkran ke basha khmat ka kran spangi sing ke bakhado pat kan ka kenti ka bamantar ngindang teng biang ban kran ya ki sngi ke bakhado ngi don kaman sung thu spangi sing ke bakhado namar bangi em ki sing ke bakhado namar ba ka ktien jong blai ka kran bhas spangi sing ke bakhado ngi don kaman sung thu khna mangi nom long kulumar khna mangi nom long artien rengin don ka jing shai ka babiang theo na ka ktien jong blai sebangi sengi ki bakhado tiha ka ni ka kenti ka bamenta ngadon ban kran sashi sen spang ka jing rong no ka jing wan rong no jong utrai na ai ka teng ni ka jing kran jang amenta ka jing rong no ka jingkermen basok lani ka jing rong no ka dei ka jingkermen ka basok kum mga jupuli na ka ktien ka jong oblai sashi sen ngan puli biang ya ka tuka iwei Thessaloni ka lanang basaw ka khat sando khat nyo ka ba kran spang ka jingwan ka jong uji sukres ngam jungya ban puli ka ne namar kaya thu ingi ka dor ka ba shai kadar kumno uji sukres wan hangno uji sukres wan ka ei ka taka jingrong no ka ne ka ai ka dor ka ba shai kadar ka taka jingrong no ka jingwan rong no ka jong utrai tengan puli ka sajisian namar ka ningi ongi fide ka ktien utrai ba mangi ki ba dang ime ki ba lapen sa ado ka taka jingwan utrai da leilingin wi ala shuai ki ta ki ba yothia naba utrai hi unon hiana beneng ba ka jingrisa da ka ktien sawau angel rang ba da ka turoi ublei bat kita gi ba yabo kris kinemi pat shua anda gumta mangi gi badang eme gi balapan sa on rong no engi lambat ki kil o ya ka bane sham yo try ha ga sun benang kata ga dei ka jingwan rong no jong utrai ka ba yathu engi ga dor ka ba shai kedar kata ka jingwan rong no ka jong utrai jingi uji sukres ka ega bangadon ban ong fini ga por ka ktien jong oblai kong kanika jingrong no kadai ka jingkerman basok ka jingkerman basok hangno tho ya kata ka tho ya kata ha ka shithi jong opol chau titas kalanang ba ar ka khot ka ba khatlai ki ba ya khmi ya kata ka jingkerman basok bat ka jingmi pau ka buram jong oblai ba kraw bat u Jesus Christ unang panem jangi ki ba ya khmi ya ka jingkerman basok ya ka jingwan rong no ka jong utrai jisu la khot ya ka jingkerman basok a blessed hope hagaktin fareng ka jingkerman basok ngine pa ya ka ni por balai la khot ya ka jingkerman basok ndre shua bangine jam shakhmat ngan pen i fi sa shisien na ka tuka iwei Thessaloni ka lang basaw nga puli borbor ka khat san khat reu khat nyaw rei mentangan puli ka khat lai bat khat phra manang neru finlap bahaba o apostle Paul uthos pang ka jingwan rong no jong Jesus Christ kam dei setia ban penting i ke bangai ka ta ka jingwan Jesus kam dei setia namar kanu ka bokum no hanre ukuran ya kani gitin dong ya ka bangin pentingan paralog hi kum kibreo ki badan jingkerman kan mau habangi ap ya ka jingwan rong no jong utrai Jesus Christ namar bangi dei kibreo jong ka jingkerman pe nganda puli ka Bible ka ktien jong ka kran shai kumta henreng man ya phi ban om tip ko par bangai chapang kita ki be yothia ba fin om so si kum kita ki wei ki bam don jingkerman gedkhat bakhat pra gong na ba kumta to fine pentingan parlok da kini ki ktien upolang wang bangin om long kum kita ki bam don jingkerman namar kinong Thessaloni hang ne ki bang nget apa Thessaloni ki dang kata ka jing perkhat baki sengusi baki ta ki bahayang ki bahasam jegi wala ki degi bala kelamut ki bala lek no ngim lak ban kendu syu ki kadon ke jikai ki bakla kadon ke jing persutu bakla ki bukum kita wat ha ki tu ki por wa pasal Paul haba ukran spang ka jingwan rong no jong utra ngin se syam bang ngin se kendu biang ngin mi ole shua mangi ban ki bala lek no kat kum tu kat saw kat san kat riu bang je puli bha borobor baru ong tengi ne pentingan parlok ini tian ka jingwan rong no ka jong Jesus Christ kadang namar kibre ke badan ka jingkerman hallelujah nga duai da ka dok no changa baro ba phi baro ki basap ene ke jingran phi dei kibre ke badan jingkerman namar ka jingkerman jo fi kam dei ha iru re ha Jesus Christ hallelujah ngi don ka jingkerman ka ba ha Christ hallelujah apostle Paul says kamangal ong fi ong shau tito song kita ki ba ap ya kata ka jingkerman basok ngi ap ya ka jingkerman basok ka jingwan rong no ka jong utrai ngine pet menta balai baka jingwan rong no jong utrai la khot eka ka jingkerman basok ka jingwan rong no ka jong Jesus Christ la khot eka ka jingkerman basok namar ka dei ka ba Jesus Christ un pendap ya ka ei ka ba ula kular sachisian namar ka dei ka ba Jesus Christ un pendap ya ka ei ka ba ula kular lane ka dei ka jingkular hi jong
kadai ka jingkular hi jong ya ka bangi pule haga khatsau le nong jong yones ka babel kong kumnes ngap ha wat ki kuslai ga dok no jong fi tu nge jau blai tu nge hangaru haga yeng ukpa jong adon bon ki pulet shang ne lem da kum tang la ya thu afi da bangat salet no ban kre ga jaka fi anang la let no ban ngala kre fi ga jaka ngan wan pat ban ngan shimti fi la di hi bahaga bangalong manga phiru phila ban long ya ka ne ka bau trau la kular hang ne hau yones khat sau la nong an sa pendap ya ka e ka bar tho haga thasoloni bangela pule smanga jingrong no namar ka de ka bau try ulakular namar ta dala khatika ka jingkermen basuk nang ta pade haki Filipi kaladang ka balai ka khat ka ba arpho bat arfoi ka ong ni kintian namar kata ka jinglong try shnong ji kalong ha beneng nang taru ngi ap khmilen ti yo nong panemu Jesus Christ bo try uban thau thmai ya ka met ka jinglong rang li jangi ka jinglong try shnong ji kam ne ne perthai ka dei ha beneng ngi ap ngi ap ya kataka ya ngi ap khmilen ti yo to nong panemu Jesus Christ bo try jangi uban leu uban thau thmai ne ka met ka jinglong rang li jangi hallelujah de marta ka daw ken ka jingrong no ka jong utrai jisu ka de ka jingkular ba unson dan pendap ka de ka bangi up ka ba up ya kata da ki breu ki badan ka jingkermen ha hallelujah na marta ka dala khat ka jingkermen ba so ka ba ar balai la khat ka jingrong no balai la khat ka jingwar no jong utrai jingu jisu Christ ka jingkermen ba so na mar ka de ka jing yo light no na kata ka jing trai kam ka ban sawan kadai ka jing yo light no jangi kamangin yo light no nakataka jing tray kam ka bansawan ne kataka buat ka kten farang nakataka system ka bansawan hang ni haperthai hadien jong kani ka jing rong do ka system ka jong ukrislam ler ka bible ka kran shai ka bible ka kran clear ka kran shai kedar pa maria dep ka jing rong no kadai ka ya jong ukrislam ler kadai ka por jong ukrislam ler sa sen ka Bible ka kran shai kedar ya kata tangan ai fi artli ki jing tho ana ka tien jong blai ba ka Bible ka kran shai kedar ba maria dep ka jing rong no kala dei ka por jong ukrislam le ba unmi hagalanang ka ba arfu sao jong ka gospel jong Matthias ka dekhot ka ba khat sao bat khat san ka tho yini ki kentian tengin pule Matthias kalanang ka ba arfu sao ka dekhot khat sao bat khat san Tia kini ke gospel jong ka hima on yalap haka perthai baro. Ya ka banlong ka jing flah haki kan jaban riu baro. Anda kemta kan ja kata ka bakut. Namar kata anda finio ya kata ka jing ijli ba pendo. Balo ang syapang jong ka dau Daniel unong itu lupa. Bakada yang haka jaka bakut. Kadikot ka bakat sao ka krane ka jingkut jeng ka jela ba gospel kadikot ka bakat sad marshi kejat marshi dekot hi chi bayabot kadikot bakat san ka kran syapang ka jimi pau jong ukrislam ler baga babel kong bakata ka jing ijli ka ban sapendo no kada yang ka jaga ka bakoi ka krane ka jing mi pau jong ukrislam ler ba unsa shem ya ka temple ha Jerusalem unsa kni ataka po unsa leban syang hapo Jerusalem apa temple Jerusalem ngan osisen namar takdaw ngi sengu thu ka babel kalong clear ba Maria dap ka jingrong no unmi ukrislam leher kiju kim pat don temple hado menta haga por jong ukrislam leher kin sayo eka kat kum tu Daniel khandai arpo nyo kasadang ka jingete jutang kin sayo ban sna ka temple kat bakin dep ban sna ka temple unsa kni ka ba mo Maria dap ka jingrong no kala dai ka por ba ukrislam leher unmi no kaba ar kita soloniru ka tho ya kata kaktian kaba shai kedar hadu kata bangis ngutho ha kaba ar the soloni kalanong ro kaba ar kadkhat kaba nyau bat kaba pra ka ongkum ne namar kata ka jingmayan ka jingbam nyo hukum kala atroi lupa tang ba donwe ba khang manta tat anda onweng no yu anda kumta on pen pau no ya uta bam nyau hukum sajisen anda kumta on pen pau no uta ubam nyau hukum fi kaneka khat babel ka kran kong anda on weng no yu ka bomot on weng no yu mun semu kho jong blai mun semu kho jong blai un kan riano ha ka si ka jingrong no ko mangile ekran ka jingkan ka balat dep
Anda ba umun semu ko jamle ukun dia na aksi ya jeng no dei hang ta kan umun semu ko dei hang ta kan ngamo orang ukra salam wan man mi pau kan mau kat badang sa na gaya jeng ai kat badang sa na gaya jeng umun semu ko jang oblei ukra salam ler onom la ban mi pau da lei ru ya tat anda umun semu ko jamle ukun ria na ga ba trai pura hang ne por thai hagan gaya jeng ai jeng imenta dei hang ta ken anda ba umun semu ko jamle ukun ria aksi ya jeng rong no dei hang ta ken ukrisal mere on mi pau ngan ong se jisen ka babel ka hikai shai kdar ba maria dep ka jingrong no kala dai ga por jong ukrisal mere lam lear ba on mi ang ne perthai anda ukrisal lear on mi wan rengkat bat ka rukom trei kam jong o wan rengkat bat ka system ga jong o ya ka bangi puli shai kdar na ga kitab jing pau ngi so thu e kata ba ba wan ma u wan ban sanshar unlang mo ka sarkar unlang mo unong sanshar unlang mo ga government unwan ban leyu unwan ban control ya ka yo ka kot unwan ban bat hakti ya ka economy ya ka yo ka kot mangi sapuli ya ka lang ba khatlai jong ka kitab jing pun pau ba ki bam dan ya ka sharp jong ya ka dak jong aka salamat ba ketika man ya ka ba mentangi song thu shai ka ba hakata ka por on sa tap agi biometric chip ha ki brio ka salamat ba ketika man kin sala ba ne thiet kin sala ba ne de kin sala ba ne siu kin sala ba ne tra ba kom ta nang ta pade ka ba ka kran shai ru ba ha ka khatlai la nong jong ka kitab jing phan pa de tang ba ubat e ka sanshar ka khadar de tang ubat e ka de ka thiet la ne ka economic ka yo ka kot ubat ru ya ka niam la ne ulong belai no dalade ule belai dalade kata ada sistem jong ukrislam lear. Fi kata ada sistem jong ukrislam lear. Ka jingrong no an habangin let no ka si jong jingrong no. Nginam yo iye kata ka system. Nginam yo iye kata ka jingtrai kam jong. Nginam ne irong shata da lei ru eham. La pelait no yengi. Ngin yo light na ka bakum kata. De marta ka daw ken paralog. Balai ka jingrong no kadai ka jingkerman basok. Haki wei ki kentien pat. Anda haba ka jingrong no kala de panja. Anda haba kibro kin haba ne kendu e kata ka system jong ukrislam der. Ka ba thang tam kadai ya kibro ki ba tip ya u Jesus Christ. Khang tam lai le ki to ki be le kai ba ka jingpen im jong oblei. Namar ba ka jingrong no kalap ya ki hapadang ba ki le kai ba ka jingpen im jong oblei kom ki thai sat ti ki ba biet. Ka ba thang palat. Namar ki tip pa u neu de ukrislam der. U tau de ukrislam der. Kom no tekin pdang ka shap jong ka ba thang palat. Banyo ya ka jingpen em banyo alai chaka jing bom jikot hap ban hap kerendang hagita gisngi kadai ga bakthang pala de marta ka daw ngan efne por daki wiki kenten gan penkot ya kane mano bala baniang hakabakum kata ka por hakabakum kata ka jing e ka jing sat ka bakat kata mano te bala baniang mano te bala baniang mla ban thiet mla ban de mla ban le kanu ru klam ka system ka jongo mano bala banyang ha kita gisni mano bala banyang reka jingrong no kadai ka jing pelait im no jong oblei ka jing pelait no jong oblei ya lagi jong gibreo ya lagi jong hon jong bang nginom lai ban rong shagata ga ya ka jong udalai ram oblei open kot no ban ngin lai no namar ta ka daw ka jingrong no kadai ka jingkermen basok ka tien jong oblei ka balai ka jingrong no kadai ka jingkermen basok ka jingrong no kadai ka jingyo light no jongi na ka jingbitar ka jingbitar jongo belai kan mau hakisngi hadin jongo jingrong no kam dei setia tau krislam der ni teng lane ki bon ki brio ngamot banong la sia keren palat tau krislam der gi kelat bahadin ka jingrong no kam dei te tang kata ka por ba on mi uta ukrislam ler rega por jong ka jingbitar blai kadai por jong ka jingbitar blai ka kitab jing pen pau kam tho tang ka jingmi jong ukrislam ler ka kitab jing pen pau ka tho re ka jingbitar blai ka tho hinyau tli ki jing penai hinyau tli ki turoi hinyau tli ki pliang jong ka jingbitar ki bala da pipule ki to boro ki badap da ka jingbitar blai balai ubitar ni ka perthai ka bakan taj belai ka bakat kani ka ubitar ni ka perthai ka bam tre ban pdiang belai ubitar ni ka perthai ka bakan riang ka baklimsi ka ba auria ka ba bamsap ka ba lejumor kani ka bang yo ie ki sngi jengi menta ka perthai kan samat ya ka jingbitar belai ba belai ukhlem yo athia u yo ilot kini ki ai ke baro re shua ba ka jingbitar jeng u kan wan un pen kan rea le ke jang ke brio namar ta ka daw sa ifi ka jingrong no
kadai ka jingkermen basuk ya kita gi bala suspa ki jong utra ki ba apkermen shisha hangta para lok ano sisian hadin ge jingrong no layamut dur tang yau krislam der ndre ka jing bitar ka jing bitar ka jong uplay ka jing bitar ka jong uplay hakikantian jong u Jesus Christ hagalan ka ba arfu saw jong gospel jong Matthias ka dekat ka ba arfu kita kini ki kentian jong u Jesus Christ bau Jesus Christ ong ini ki kentian sengap ba utra jingi ong kumno naba hangta ka kordiat ba akan long kat kaba 4 julang naduk mendang long ka pertai haduk menta lemni kan long syo Jesus Christ ong naba hangta ka kordiat ba akan long paralok ngakapa di fini ka po balai ka kordiat ublay i kumbau ang ya ka pertai ko brio katu ka ba mekwa shim mekentat yang abang ngalong belai shim utu ubrio unlong belai ya mehi ubrio unlong belai ya ubrio hang ta ken ka pertai kan sa thu long kumno anda haba ublay anda haba ubrio ulong belai ya ubrio hi hang ta ken ka pertai kan sa thu ka pertai kan long kumno klem jing ai belai ka pertai kan long kumno klem ka gospel of Jesus Christ ka pertai kan long kumno klem kita ki bala suspa ki besyakir belai ki badang dan ha pertai ka pertai kan long kumno klem mun sim khoi jong ka jing e ka jing snai belai ka bong trei menta ka pertai kan long kumno ngaka pa ni fini ka por parlok ka por jong ka jing kordet ka tien jong belai ka tho ka bible ka kran shai kedar haka shiti ka ban kong jong Paul si Thessaloni kalunang ka basan ka dekat ka bakhandai naba ublay ulabu yangi ya ka jing bitar ndre ka banyo ka jing paniem da Jesus Christ bo try jani ka bible ka kran shai krar kong naba ublay ulabu yangi ya ka jing bitar ndre baginyo ka jing paniem inyo ka jing palat ka kentian da Jesus Christ bo try jani kabang ngejau Jesus Christ kam dai bang yo tanya ka jing pelat na dujok ding ka dai ru kabang pediang yo Jesus Christ yo ka jing pelat na kata ka jing bitar belai kaban saja hang dia pertai kaban saja hang dia pertai para lok ngak kapan ni fini ka por kana sisian namar kata katao balai balakhot ya ka jing rong no ka jing kerman masuk balai balakhot ya ka jing kerman masuk kadai ka jingkermen besok namar kadai ka ban pendap no ka jingkulan jong utra bulan shaw lagi jing kibrio kadai ka jingkermen ka besok namar kita ki bala suspa ki ban on rom no ki ken light na ka system ni kata ka jingsin shar ni ta ka jing trikam jong ukrislam der balai la khot ka jingkermen besok ken light na ka jing vitar balai ka ban sawan hang ne aporthai ka ba ka tien jong balai ka kren shai kedar ha ka kitab jing pun pau namar kata kadao ya ka jingrong no la khot ka jingkermen masuk long bala kerhu iki brege bala suspa jong utrai de ka don hot janga barong adwa ma phi barok ki ba pe ni ka jingkran ka jonga phin long ki ba apkermen ya kata ka jingwan rong no jong utrai tengin em ka jim ka ba khoi tengin em ka jim ka ba kentang tengin em ka jim ngin ya ka lenti ka ba shakting blai tengin ya ka lenti jong utrai si sha ka jing em jangi bangi up ya kata ka jingkermen masuk ya ka ba on pelat yangi nakine ki ai baro da shisha ublay un kurkui fi ka jingwan rong no jong tra ka dai ka jingkerman ka basok ke bla sius pa ki jong tra hallelujah amen